Sngewbha ngi la ïoh da i candidate iba biang palat ban mihkhmat sha Parliament ha kane ka kynthei kaba mynta. Sngewbha se ïa ai lem ka jingkyrshan ïa i. Ïa rung ïa mih ha man ki dong ki shnong ban kyntu lem ba phin ai ka jingkyrshan. Nga sngewsih bad nga hap ban pynshai katto katne ki jingshah kynthoh kaba la palat. Ngam kwah ban kynthoh ïa kiwei, hynrei kane ka dei tang ka jingpynphai ni, ka jingïada ïa lade. Namar lada shah kynthoh palat, lada ngim pynphai ni, bunsien ki paidbah ki ong imat ka long kaba dei. Dei ne ym dei na paidbah? Namar kata ka daw ngi hap ban pynshai ba ka jingshah ïalam bakla jong paidbah ka Ri Khasi ka jong ngi ym shym ïalam bakla tang dang mynta dang shen. La shah ïalam bakla naduh ka por muda. Nga kynmaw haba ngi leit ban kyrshan ïa u nongïalam ka party VPP ba mynta, ngi leit da ka jingthmu ban wiang ïa ka muda na ka jingtreikam ha kine ki Sixth Schedule area ka jong ngi bad ki master plan area ka jong ngi. Hynrei sngewsih ban ong, pynlong kane ka jingïakhih ka jong ngi ha u snem 2015, u Baduh Pynïar la shah bom lathi, hynrei ka long kam kai lut baroh ïa kaba ngin da la tip ïa jingshisha hadien, ka dei tang ka match fixing lane ka jingïapynbeit lypa u Doctor Mukul bad Bah Ardent. Kane kaba la ktah bha ïa ngi kum ki nongshong shnong. Namar kata ka daw nga ïohi ba ka dang bun ki jingshah ïalam bakla ha kine ki sngi kiba mynta. Ka reservation policy, kat nang ïakhih nang duh kam ki Khasi, dei ne ym dei mynta? Shano ka reservation policy la shi snem mynta? Nga ong ba nga ïohi ka jingkynthoh ha kine ki sngi ba ki ong ki nongïalam VPP, hana ba kita ki Garo haba ïakhih ka VPP ïa ka reservation, hana ym don ba kren ïa Garo. Long kumno yn kren shuh? Haba phi ïakhih ym na bynta jong ngi Khasi, phi ïakhih na bynta paidbah Garo. Mynta nang ïoh ka bhah jong Garo, ngi nang duh ma ngi. Nga ong kane ruh ka jingïakhih ka la dei ka jingïakhih imat ba phah Doctor Mukul ban pynduh kam ïa ngi, dei ne ym dei? Namar kata ka daw sngewbha paidbah, sngewbha ki khun samla ka jong ngi kiba don sap ha kino kino ki kam kiba phi U Blei u la ai bor ïa phi, u la pynkup bor, u la ai sap ïa phi, sngewbha. Nga da sngewkthang bad nga da sngewsih, nga sngewmyllum haduh katta katta. Ki don ki longïing kiba phone ïa nga, ei Baduh Pynïaid, lada la dep ïakhih, lada long kam ka reservation, ki khun jong nga peit seh katne khrui 900 ngut ïoh kam sorkar lut mo? Nga ong em, kam dei kumta. Kiba bun, ba pynlong ki nongshong shnong ka jong ngi, ki samla kiba don sap ha ka rep, ba don sap ha ka kam rei jingrei, kiba don sap ha ka kam ïalehkai football, ka cricket, kiwei kiwei. Tang namar ba mih kane ka jingïakhih reservation policy, ki la klet noh baroh ka sap ba U Blei u la ai, mynta ki khmih lynti ban ïoh kam sorkar lut. Kane ka long ka jingma ïa ka jaitbynriew ko ki paidbah. Ka kam sorkar ha ka shi snem, lada bun eh kan mih tang 2000 tylli ki post ha ka shi snem. Ki samla kiba la lait ïa ki jingpule bapher bapher, kiba lah ban apply ïa ka kam sorkar, ha ka shi snem ki don 60,000 ngut. Minus 2000, 60, sa katno ba khlem kam, 58,000. Ka sorkar NPP ka peit ka khmih ïa kine ki 58,000 ngut ki samla ba khlem kam mynta. Ka pyrshang ban wanrah da ki skim bapher bapher, ki lad jingïarap bapher bapher, ka CM Elevate, ka Prime Hub, ka Prime Scheme, kiwei kiwei ki skim ban ai lad ba ki samla kiba don sap ha ka rep kin ïoh ban kham pynkhlaiñ ïa ka rep ka jong ki, kiba don sap ha ka suh, ha ka thaiñ kin pynkhlaiñ ïa kata, kiba don sap ha kiba bun ki liang, ha ka sports, yn ai lad ïa ki ba kin ïoh lehse kata. Nga la sngew ban ong ba kane ka dei ka por ngi kum ki samla Khasi, to mih shakhmat, wat shah pynbieit shuh, ngi la dep shah pynbieit kum ka jaitbynriew la da ki phew tylli ki snem. Mynta ong em te em, ai ïa ka lad ka lynti ïa i Kong Ampareen ha kane ka kynti nangne na pok Mawryngkneng constituency. Nga da sngew myllung ban peit, kata ngi la pyrshang ban trei na bynta ka bha ka miat jong ka constituency Mawryngkneng ha kine ki shi snem tam kiba la dep. Hynrei teng teng nga ïohi ki la long lehnohei baroh, namar ba ki paidbah tang ha ka lyer Langthari, tang ha ka lyer ïong kaba wan shimiet shimiet, la shah rong noh, la shah pynkylla nongrim, la shah pynkylla noh ki jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Nga kwah ban ong, kane ka lyer kaba wan kum ka lyer Langthari, kum lyer ïong, ka long ka lyer kaba ma. Lada ka long ha kane ka bneng Ïaïong ruh ngi shong syier kum ki paidbah haba wan ka eriong. Nga ngeit skhem kane ka eriong politics jong ka saiñ hima sima jong kawei ka party kaba wan ban pynking baïong ïa ngi. Kane ka dei kaba ma haduh katta ko ki paidbah. Namar nga ong, da ka jingtip ïa kata, namar ki kynthoh ïa ngi ba ngi dei kata ka party ba bamsap. Nga ong, pynei ïa ngi hangno ngi bamsap. Kaba ar pat, nga ong kaba kham ma, kaba kum ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi, ïa ka bamsap ha kane ka ri Khasi, ka dei ka bamsap ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba lui lui jong ki samla ka jong ngi kiba la shah ïalam bakla. Dei ne ym dei paidbah? Kaba kham ma dei kane ka bamsap ba la corrupt ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki samla mynta.